अभी मुंबई हाईवे पे एक्सीडेंट हुआ लाइव और आ गई। ठीक हो? मिष्टी! Mummy! Mummy! Hello paralok baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien ha kane ka channel ka jong nga. Da ka jingkyrpad rit ka jong nga ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video, ïoh lehse don na pdeng jong phi kiba dang wan thymmai ha kane ka channel, sngewbha ban ai ka jingkyrshan ka jong phi da kaba phi share, like bad subscribe ïa kane ka channel. Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Ha ka 4 tarik u Kyllalyngkot 2026, ka la ban biang ka jingaccident hapoh Delhi Mumbai Express Highway. Na ka daw ka jingjur palat ka lyer jaboh bad ki pum pum ha katei ka jaka. Ka jingjur palat u lyer jaboh bad ki pum pum, u driver uba ñiah ïa katei ka kali um lah shuh ban teh lakam. Katkum ki tyllong khubor kiba la ïoh lum, u driver uba ñiah ïa katei ka kali u la mynsaw ha ryngkat bad iwei i longkmie iba don lang ha katei ka kali. Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Wat klet ban share, like bad subscribe ïa kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat next video.